Samla Rifiness Warjri kade kawei ni Samla Khasi kebela Leit Kiew haduh 2000 meter ya mt.Abi Gamin badan ha Uttarakhand Chamoli district. Uni mt.Abi Gamin ude jrong 9000 laispa sanpusan meter bat arpusau hajar shispa laipo feet. Samla Rifiness Warjri kade Samla ke shong basa laitkor kynton umon ladwahsnait kabadang pule ya ke BSc I ke subject Botony Hasin Anthony's College Shillong. Haba kren jikela pathai Khubor ke Samla Rifiness iathuh baka Leit Kiew ya mt.Abi Gamin kadai baka shah jied na ke National Cadet Cup hadin baka Leit Kiew ya mt.Abi Gamin kan Pynkhreh ban Leit Kiew sa ya Mount Everest house nem arajar arpusan. Hakabang nak kem the snow kem da angu shai lei hakabau ladan ringkat batang kulinti ya jangan te shwa bangan yo ikani ka list ka bangan sami keteng bangan yo ban ke training ban yo Pynkhreh ban na benta na shams nem ban yo kyo yung Everest te ngaladon shwa ye ka selection train na du Shillong te na Shillong te Shah Guwahati na Guwahati te Shah Delhi te na Delhi ngadap iki selection ki jonga te nang tu banga sa Shah Jied but nakin te tang mga hi banga present na Meghalaya but way na Assam te kilabun ha kinong ya Pynkhreh ban yale ya kanika expedition ke te ni Pynkhreh min last month 2 months ni late ya pre-Everest kata kada mt.Abi badan ha Uttarakhand ha ka Chamoli district te shai kani te ngilai don ki training ha po Uttarakhand te nang tu hi te ngilai le ban kyo uniform Abi badan ha ka height 9000 laispa samsan meter te ni don ha do life sound te tang khanjat ki bayo ban kyo jrong nama kidan ki bastam bakidan ki badai na la ka jangka grup jangan ngadan ha ka group ka bandingkam te ka kadiga group alpha te jingsha utni ulum udan hadu nyaw hajar laispa sansan te dei naga climate ka baka la sneo no te ngiyok pendap 2000 tam meter te kidan kitikiwe ki group pat ka bravo group te kaladan chadien an ki yo ben ki tang ha 1000 meter te kalalong shisha ka ba krao ka ba ngala ban yo ki hadu kata and it's my first experience ba kanik NCC kala aya nga kata ka kabuk share kum ka mo bakan yo ban experience kum kini ki jad kiulum te kalong siya ka ba ay mensium kum yang kum ka kuan Khasi ka ba ngan ay mensium lang ibaro ki kuan Khasi ka ba ka if you have the will everything is possible kum ong daktin haring te kum tahi te yakani ka journey te ngadang shumi ka last week ngadang shumi ka result ya kalis ka kerteng ka janga bangan Pynkhreh banli ki training bani open khai ban na bentau Mount Everest na shamsna te kaladang don hi halas ngap khai am ya kini ka training ka bangadang le am kidang shim hi ki selection ki ki baro ki cadet skin ki bayale te hoit kalong shisha ka ba namar ba kalong ka sha ka ba khna namar ba por ba ki kini ki lom ru ka jingmat ka jonga hoit kam dei ka basuk ban ki lom namangi haban ket la ki lot kum tu apusan laipo approx ki jing haban ket te kindan laki part ki bangi haban yat kum ki cam 1 cam 2 te hadu in the depths ni ko ban skill 6000 meter te kum tahi ngaso kumen ba ngami kerteng na baro ka north east te ngadi kawei ka basha jied ha all north east jang ke NCC cadet NVR te ngadi lu ngakerting jang aro kadai Refiness Warjri te ngalik la sapo National College te ngayo yakni ka laru dai na ka college hi banga join ki NCC na ka 61 Meghalaya Girls Battalion Shillong te ngaso iki baro ki instructor yaki ma'am yaki sir baro ki ba ai ki ba shai bentar waktu pendap yakni ka pre Everest gitu ne te kani ka makan Pynkhreh bentar man kasi ba pitya ka khat ka bawan ka khat pi so ko mem so pitya ba man singi ba hadin ba song thai na ka tarikam ka pi bawan ka khat pi lagi na em lo kani ka Pynkhreh pi ban ki Everest kan in real kalong shisha very like so excited ba ngayo kat kani kala ka kabuk share ka ba ngam pajio alat menu ba ngam pajio snow haru tama kidang ki na po Meghalaya ki ba
balak Kiew yulum kimi Himalayans kumi Wansing Mertong idoli harbi te kiro kila din ki Khasi ba ngayo mensiam na kiro kawai ba haba ki kila balay nga nganong la te kalong ay mensiam ken kumingi ki kuan Khasi bangin mo ngin nang kendit benriu ken te kumika banga kiel lan ba step ngamla klem da perkat ba haduk kanu ba ublay du grace ka jong u ba ula ay nga ken kala